ubah penyak sing si ma bala jok kum MLA bathamai jong kam mor kan constituency ula ong ba kapor bu yo la man long MLA ka long thang chis nam so banai ba kanam de ka basuk yu man pen biang lut ya kin kam jong baro ki pai ba an rei na kalyang jo u nya le kan ba ban pe shwa ya kin kam ki ba khmat du jong ki pai ba ka mor kan constituency habai kan ko la thai ka bor hadian ba ula job ya ka election chitang samoi nakaba peliam yo kotong jang kaseng kongres ba halan da khal malki uba penya ulong bo nya trailang bat baro kisnong ki betan hakate ke jaka hago joko por la khot de ke jeng trailang jang bi pat ki katong ki bra sa ram hakan de ka election Hisnam sobanai kanam long kaba la lut ya baro henry ngin hapat ben bu no ki kimat ki bakam kongsan ben prioritize no ki jing tre kum ka umbam umdi kalenti singkien ka surop bersuk kali kawan nang ta kanika healthcare kanika healthcare ke jongi kaba naka state government ba kiwe ru te bakumju ru namta ki kam nongrep ki babun bah ki nongrep ki safa bah kam tam na du menchip senam bawan kanika pandemic covid-19 ngi kwa ban pe kini bakumju ru ka kani ke jing job jongi menta kani kenti kandai be ke jingkermen namta kitu ki badum kuba langli ki juki nangta kitu kiba si badang kam shisha ke jingirap nangi kuki nomik mat khamtam na government ba ipan ba lalong sumum nulu kisania ya ka NPP bat kumju ru ya ke UDP namarngi penyang bro lai tali de hapo mau plang job i ba Eugene ibade naka partner si jomi naka yang jom ka UDP bat kini ke atli pe lagi job ni kawi kerja bala bat kawi ka mau ni ini sro nguk skumburom ye ki pai ba nak kebut bat ni i ya ke jing don kat di ban ni ban nang ni chmat ni nang pan pau su ki kam ke jing ngin tri bahan kan ta jong pai ba ke jalan